Hakajimbot dia ni kajing jaga belajar ni ke step RPR tarik unai wing arja RPR hamukro West Giant Hills District hakabasan ngot kimin sembrio ki badai gitrash nong kila do ya kajing im haki kitang suloi jong ki pulit ke Assam bat kuntop ya way forest guard nakal yang uslong mil ukur wak atiar lopha ya kakenhun syakate ke jaka ban lum ya ki kubor ki batikna bat kajing lum jing tip ke babanya ke masngop la kalong bah kapor bami kate kajing ja ki pulit ke jelam menglaya maria yo sngo ya ki kitang suloi kim semlan ne akju ke jaka ban long kum kinong ya dah ndrei kila pet krat lang bot upat ba syaklau ban yet jakari dengan tugin ya sngap ya jing pentep nakaliang undang lom kubor uba Mike Karaswai namar pidon chuto sipo mukro menta pila itu kai ka jinglap ka jongpi kumu tau nonglum kubor hadien ba pila poi ka tu ka jaka kabala ja ja tong jing sakyat yap kitu ki sangwat menem step hadien ba ngap poi ni mukro ngap poi tu ka jaka ba siat nikong ni kiwam siat ki forest guard jaka Assam Jadi ka jaka kebujana kumba 100 kilometer in naka kam badan kini ki forest guard jaka Assam pat kapor ba sedang ban siap kini ka wega kali bukit deng kre kapor sau buji but nda akapor nyu buji kesan konten kono ka jinge kren ketung ga ji tu jengki nasional hangi umba kamsin madan kono ka jinge kren la shu siap ben kaba sawut regular bu rojong ga Kemudian keba sibun pat klaim sa na kete tinja. Di hadin kata pat ui ba bun ji seng balang repair kleon foi yang ni snong ban total mi jing susi ba kesing pitar ge jing le cloud jing ni ki forest guard ni ka Assam but ya mentah hi kidang ya lumlang ni po meran tu bol ji snong mukro bakin long jing lang but ni sakiru ba kidang di pulit mata emle ka thangu dalang ibadai ba bujurki sunga but neliang de snong ni pa ge jing susi ku kha halo ge jing tu no ki south li ki sin ko dor jang ki ibadai ge snong jing ni snong mukro enta narandon hapreng madan ba kinki balang berkipet ba snong ki yalum ni ban total ani ge jing lang ye muta yang ab bukan sang nakaliang ka sarkar manu belawan mikmat to no DC USP lane don ki menteri sarkar ki belawan skutu ka jaka katkum ga jing tu jong ki na snong ba u ba la kemen rumboi lawan dak ba lawan ke ki ne lom ta olol pai katkum ji tu ki na snong ong ba u wan ga chopa po la ken nang tu pat usa wan nang ne te kan la simpo po olol pai no ngi ba ki dan ki he pulit mata ki EDM ki dan lang ne wat hang ne maran lu ki dan lang ta ki EDM bat jur ki na kering di tulen okay te katul apen donim ke jingpen bana bandon no daka ban ai ex gracia lani ka jing rap ki long yeng ki blaklat ki government saru kum katang padi asoi long ki pada kim patte bi mo spangata tempati asoi tempati akring halo ta puyo jing tib bi ta ya tu kitu kaliang ka Assam pat ki don ma ka tu ka jaka yamenta adu unta klabon ki kenun la lek tu ka jaka ken da sa tu ki porosgan de la pet krat tu ka jaka tena kaliang sarkar Assam chimla don manu ma em kan idor ini no te atu bat sakwe kadang lainut ki la sa ra stage po ka thanap dong ki Assam paski do pi la sa so sa tiep sa bom Jadi dah jing simkria jung IDM pan wah hiyo ban plat no eki te adien namar ba ka sarkar Meghalaya kala sange lut yini tamasa chini markong ba don kanu ko hurira tu shatu kalong kum no kalong tense ne ni pi ba kala kham yekai ka ba fiyo lumjing tep ba kamdon kum kata ban ong ba kandon kata ka jingbom songsuk songsinga nya ka jaka ani ka byang kum ba ka julong hi ne ha ka jisa ka kum ga ji thu jung ba ni snong ka ne ka snong kam hap satia ha ka dispute area lani ha what ka block one kam hap hilu okay hendai ka bolong bat ka do pentau ki snong ba kumno ki prut ka Assam ki la ban rung shab sim Meghalaya ban chu siap ki min sim khordor di bru norba ka jaka kam bakidon pat ka jaka ba siap ka jaka ku ba 100 kilometer tam ni tina kaliang ki sengbat ki bla don ha tu ka jaka mang jite ba mane ba ki don ki sengum ki issue ki kwir ki bla ya lumlang ka tu ka jaka menta ba ngi ngarang i tang jong ka to ka sakiwi ki seng balang kidan bang sim lap yo ya krem ki marba ki la ya lum hagdi jaka ka jingilang ba ka jingilang da ka ya chman manu ba pelong manu ba lum ya ta ka jingilang manu ba ki para seng balang de poi ba ban solam ni ta ki alor ni tinja ki tulong ni jingilang ni po snong ringkat ba ka snong
atau borsnong ye don lang inang sosnong Okay. Te nakaliang sarkar pat hatu ki donlang ne mahata ka jinglang. nakaliang dong edian bu don lang ne po marami Te menta ki bor pahara ki bon ne am shkutu ka jaka nakaliang jong ka sarkar Meghalaya bede nakatnat pulit. hadin tu jinja kamtam tu site ba ja kila dong ki kulit Meghalaya ki ba pahara to Te playo lum khubor ne ba hatu ka jingja ka bomne hatu ki don nem ki pulit jong ka Meghalaya pat ki badon langha ka tu ka por. kat kum gadi itu dong ki nang sosnong agapor bejai ketu dan saumut ki kulit no Meghalaya ru andai agapor musno ya siap tu ki ya kumbai thalang ki peban sosnong mutiru ki thalang ki tunjuk Okay. To, pamai indang ya phone pi bantip ya khubor hadin bawai kata ke jingelang jung sang balang ke bakin sim ya karai ting indang ya pudin tingkat bat pi podon situ po ka jaka. Mo. ha ta khule sibo